mas Bakhuid Hindwai nama ta jing jat thai man sim jong cornison khong thao nama ta jing ko jing khia jong IP khong ji kunjur nama ta Catherine Renja bat nak bentar jing jat thai man sim jong barsion siapa sim jirwai sang mas Bakhuid lai spa sa phulai Keteng pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jing jong try jong Jesus Christ bad ga jing jong oblay lem bad ga jing selok jong amen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. bad piru Lengba ka Eucharist ujisu ukwa ban ong bad ban pau hanga bad pi kanu dab da ga jing kanu dab da gajing Sngi bat kumjuro kanu ukwa badu terang bandon rengkat bat ngi banyai rengkat hasanda junga bat jungpi den mata kadau useng ubu ya kene kayu kures kenang ba unyo ban syong rengkat bat ngi tekumta ko hanmen ko para mangi mapi kum kita ki khon ge jungu ngede ban pan urlong ya kene gajing kwa gajing terang gajing utrai jungi da kebangi pediang yu ha kadanut hakaman sembat hakajing gajingi hanreng de ban pediang yu da gajing khoi danut da gajing sngur man sem bat da gajing pen kre ka bakerpang da kebangi kloy ban ino ya ki pop kisang ya ki lat ke let gajingi da kebangi kloy ban kelano ya gajing ka barim gede ban haden bat gede ban gajing ka bathamai kenang ba kajing wan pediang kajing wan rung kajung jisu hak danut kajunga kajung pi hakajung kajungi lengba ka Eucharist kanang wan ra susu kajung kela hakajung kajungi den mata kadaw hagane kasngi to ken ngai ti la de how try I bo try unang simti yang abade pi unang I bor yang abade pi panginang la susu ban kela ya la kajong kajung na kajung bapop sha kajung ka bathamai da kajung sngoret hakmat kajung try hakan ka po to ken ko hanmen ko para ngin penmap nak banta ki pop kisang nak banta ki lat ki let ki bangila le lanengil tamsneng hakmat jungu ha kine kisngi ki baladep te kum tangin pai khmat u da ka bangi duwai nga phla au blei badan bor baro badepi ko hanmen ko para bangala le pop shibun da gajing perkat da kitin da kikam da gajing leklet da gajing le palat junga
da kejing le palat junga da kejing le palat bakraw junga namar kata ngakarpa de kamaria Bakhuid kabaya sa kathe soti ya kangel berkirukut badapi kahanman kopara banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama beki pop jungi unyalam yangi sha kajung bom jukut amen try can rat go blaze yangi try can rat go blaze yangi Ngiduai hakan gasngi na kabenta kini gajing tumu baper kerpang na kabenta kaying gasam jong i forward star nong sej but rosilda karbani but arngot ki khon gejongki kerpang na kabenta ilawan suk karbani ba rakhe ya gasngi kha gejing i menta gasngi I bo try unai ki gejing koi gejing khia kerpang ya ilawan suk Ngiduwairu nak banta ka ingasam jong i habari hundakar bakin light na kapop bat kenyo gejing koi gejing kia bat gejing erngeu hapo ka ingasam Ngiduwairu nak banta I enbok dekar badan hapadeng gejing pangtet bat kumjuru nak banta I bok dekar uba dan hapadeng gejing berlin gejing syatem raw hakakiat I botrai un I ya gejing lailoj Ngiduwairu nak benta I miracle dekar ba don hapeneng gejing pang mau Ngiduwairu nak benta I miki dekar ba blay un I ka jingkot ka jingkhia khamtame ban job ya ka thong ka baidan khamtame ha ka interview ka ban sai ha ken Sngi Ngiduwai nak benta ka jing thumba ba pher jingi I way pai way ko blay me bala kantop ya baro ki hukum jong ka ain Bakhuid jong me ha ka jing ya me bat ya upara marjan to ai ba da ka ba ngi bat ya ki hukum jong me en pan po yang ngi sha ka jing bom jukut daw trai jing Jesu Christ kon jong me ubi mat basan sha rain card bat me ha ka jing long ka way jong men sim Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pule nak isti beningkong jong Paulus sa Timotheus. Ko war ai ba andon mano banyu benya pi anamar ba pidang samla. Henry tolong kirunge kanuksa ha ka kren ha ka khana par ha ka akor ha ka jing it ha ka jinge ha ka jing sungur mensim tat hadu ba ngandawan to minot ha ka jing pule pajba ya ka jing tho hak jing yelap bat hak jing hikai wat pen bijai ya kisap pakarpan jongpi papidon ya kata ka papida kren hakitin bat hak jing itu lupa menba ki teman kisan kilabu ya kita kikti halor jongpi to yale ya kene ka kamram aiti yale haki pat kumta baro kin yui ya ki jing roy jong pi to pikir la de bat par ke jing hikai jong pi to tukit ya to tukit bahaya ki namar da kabale kumta pin email la de bat ya ki to ki sak par ki bahasa skore pi ka ktin jong utrai
Sam sepakat way nomor pras paksa. Pras paksa. Rai antifon balai di dekat sausan terter. Ki kamu try, ki long kahok pagkajing sisya, jing pau try ngiken mau, kajing lain babala, lagi riungan uyai sa, umjuk let ya pular kiri nong way dakapor ya lau baju terwa kahok bat kajing sisya jomu try kon nyai neskem tuno kamu try kilong kahok pagkajing sisya upapalay lagi bril jutang ubas kem junam Bakhuid bat badai burung bayi tingkah kerjeng jauh kajing septing ya utrai long kajing sat boleh galit depisan en ya royu try junam kamu try hilang kahok pagkajing sisya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan singa piboro kiba sitombat kiba kia jingke, banganai jing penjata japi ong utrai. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai don rain card but P. Engkau berfiru. Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor wei u Farisi ula khot sngob ha yau Jisu ban bam bat u kumta ula leit haying jong uta Farisi bat ula shong bam te hakmi ka wei kan te na kata ka shnong ka balalong ka nong pop ha ba ka la yosngeo bo Jisu u shong bam haying jong u Farisi ula wanra shikiu plek ka jingu be bat da kabayeng hadin hajan kijat jong u kalayam bat kelas dang bansat ya kijat jong u da ki umat jongka bat kalanyat ya ki da unyukle nang ta ka do ya kijat jong u bat kapensle ya ki da kata ka jing u be habau Jisu habau Farisi ula khot sngop hai u lo yo i ya kane ula ong halade lada uneu breu udei unong yetu lupa unjin dalatip manu bat kanek kentei kaba kumno na kaba kta ayu na ba kalong kanong pop Taïew Jisu la jubab yu uang ko Simon ngadon ai ban ong happy u Simon ula paiktin konong hikai ke emo wei unong airam uladon arngut kibakit ram hau wei ukit ram sanspa denar bad wei pad sanpeu namar kimla bansiu ula shumap no ya ki baro arngut
haba kumta unoken naki uban kham e yu usimon ulapai kiten ngatrai uta obalamap khambun ken bat ulaong u pila jubab ya kabadei nangta ulapai shagata kente bat ulaong hausiman piyoi ya kanai kente ngalarung ahing jongpi bat pimsham ai bangan sat kijat hanrei maka kasat ya kijat jonga da ki umat kalanyat ya yaki daw nyukle jongka pimsham lapadiang snubha yanga da ki jingdo hanrei maka kamsham sange bando ya kijat jonga hadu ba ngalarung pimsham lapansle ya kli jonga da kumpanyang hanrei maka kalapansle ya kijat jonga da ki jing ubi namar kata ngaong happy yakipop jongka kiba bunba lamap no namar kalit shibun hanrei uta balamap kendiat un kendiat baru ong haka lamap yakipop jongpi kito kibaya shong bam bat kelas dang banyak keren para maki weune uba wat yakipop ru umap nangta ulong ha kata kekentei kajenge jongpi kelapan pi ki late suk ka gospel jong try Kecingara yame Chris. kajenge jongpi kelapan pi ki late suk kanai kadai kalan ke bakadu ke bang yosngel na ke gospel ba menta ke Sngi kajenge jongpi kapan pi ki late suk ha ke gospel ba menta ke Sngi ko hanmen ko para ngiyo I bat ngiyosngel ba we na ki farsi u ba kerteng u simon u khot ngau ba yo jisu ban lech shaying jong u na ke benta ka jing khawai Katkum kareti kadusur jong ki ju manhandai bad hadu menta kinang don kanai ka jingle habawan ki breu haying jung ki khamtame ki bakrau ki batri lane ki bahe ki bahan ki ai ka bakin sat ki kijat bad kumjuru ka towel banyat ki kijat hadin bakiladap sat nangja ki pediang sngo bahai ki da ka ba do bat piam yaki bat kum juru ki ai da kum pnyang ban ta lane ban apply ha unyukle jungki kanai kadai kar kom pnyang sno baha jongki niamju ha ki bahe ki bahan ha ba ki lech shaying jungki hanring yo I manta ka Sngi une ubakhot yo jisu ban lech bamja lane ban lech changa jing khawai u klem le ki ne ki e barok namar ngitip kajing long bat kajing man jong ki farisi uneru kumju ulong utau breu bakhot yo jisu hanrei kajing khot jung u kamdei ba udan kata kajing ngej kamdei ba udan kata kajing kamdei kata ka ba ukwa ban le burom yo jisu hanrei usule man le bat ukwa ban tenju yo jisu kata ka bang yo I dakar komkren jung hau jisu haba u yo I ba kane ka kentei kawan so jisu haba kale kine kikam kiba mangingin sa pusan menta haba kane ka breu kabdei ka riupop haba ka yosngeu sapang jong jisu ba wan hakata ka shnong kamtame hakaying jong simon ka yosngeu ye kane bat ka lech shaying jong u kane ka kentei kumbala tip daki paj baro bakalong kadong pop kawan da gajing sngew si kawan da gajing sngew diaw bat kalej show jisu namar katip ba utrai ulah ban map ki pop ke jongka bat ulah ban pen kelayaka bat kumjuru ulah ban ayaka kajing ke bat mai den mata kadaw rengkat kata gajing sngew si rengkat gajing sngew diaw bat kajingej bat gajing shania jongka kamare shotrai bat karung hakata kaying jong usiman habakarung kadem krup hakmat jong utrai jisu
cầm đây tăng kata cái jing đam khrup jong cả hak mat jong u là này hak kejat jong u Henry đã cái jing yam snu sik thang jong cả kiu mat ki jau ha ki kejat jong u Jisu haba kiu mat jong cả ki jau khmat jong Jisu kasdang banyat ya ki kejat jong u da u nyukli jong cả kampan sange hang ta Henry kanang le shu da ka ba do ya ki kejat jong u Jisu Klem sange kumau Jisu ang klem sange kado ya ki kejat jong Jisu. But hadin bakadala deb do ya kejat jong Jisu kane ka kentei ka ta da ka umpnyang ka baremdor ha ki kejat jong. Kane kadai kata ka kompnyang jong kinyam ju ha ki bahalor la ne ki bahe ki bahan. Maka ka yo ibo Jisu dai ublei udai unong suspa udai unong penem ubahalor tam dei teman tekadau kapediang yo Jisu ha kadanot ka jongka ha ka jing em ka jongka kine ki sautli kine ki jingle jong kane ka kentei ko handman ko para kahikai yang abade pi bat ko khot ka wer yang abade pi babangiru ken ngidei ban le hakmat jong Jisu ningkong ne sabe ladang ngitip bangilong ki beru ki batlot ladang ngitip bangilong ki beru ki baduna ngidei ban mare sotrai ban dem khosiu hakmat jong ngim day ban le ran ngim day ban sngo kumno habang ngidon ka jingtlot habang ngilong ngitip bangilong ki bru ki bapop ngidai ban mare so Jisu ngidai ban dem krup hakmat ka jungu ngidai ban bread telitelan yalade how Jisu kane ka bru ka le yakata bat ka khot ka wer yang abai pi ko hanmen ko para man ka por ngidai ban bread yalade hakjat jungu Jisu ka baar kane ka kentei ka jau mat namar ba kasnyo sik thang ya ki jinglong batlot ki jinglong ba pop chongka bat kane ki jingjau mat ka chongka kapan pau ya ka jingkloi chongka ban kala ka bamut ka jingkloi chongka ban kala ka bamut ngiru ko hanmen ko para haba ngitip bangilong ki bro ki batlot ngidei bandan kane ka mansim ban kloi ban kala ka bamut ban i ya ka jing im barim jungi kababut kane ka riu kentei ka nyat no ya kita kiumat jongka nak kejat jong Jisu dau nyukle kane ka dak ka jing le jongka ka dei ka jing sngurit jongka la ne ka jing penpo jongka hakmat jong Jisu ngiru ngidai ban penrit ngidai ban penpo yala de lada ngitip bangilong kinong pop bat haba ngiwan hakmat jong Jisu lada ngidon ka jing sngyomeng lada ngidon ka jing sarong kamanto yang abade pi banwan hakmat jungu lada ngimdon ka jing sngoret nangta kane ka kentei ka do klem sange hakikijat jong Jisu hadin ba kala dem nyat kane ka jing do jong ka yakijat jong Jisu ka penpau ya ka jing ej basisha jong ka yau Jisu hot klem pep menshua ka em ka jing em bapop ka em ka jing em ka ta ka barunar ka bajengai no blei ka jing em klem ka jing ej Henry mentapat haba kalayo mat ya ka jing ej ka jong Jisu ka yai do ya ka jat jong Jisu ka penpau ya ka jing ej ka jong ka nang tapat hak kadu ka ta lane ka pensle ya ka jat jong Jisu da ka umpanyang ka baremdor kane ka dei ka jing ai borom jong ka yau trai hadin bakalayo mat ya ka jing map hadin bakalayo mat ya kata kabor ka jong trai ha ka jing em ka jong ka ko hanmen ko para menta ka sngi ngakwa ban pusan ringkat bat pi ban ngakhot ngawari pi bat yala de rukum ju bangin pet ngin kmi yala ka jong ka jing em yala ka jong ka jing le ha tong ngilong kum usimon ngi khot snu bha ngi pedang snu bha yaw trai ka jing em ka jingi Henry ngim don kata ka jing e ngim don kata ka jing e ngim don kata ka jing shania ngim don kata ka jing snyoret hakmat ka jing u ule ya kane dei mata kadau habau yo i bakane kare kon te ule ukno wadau yo Jisu ba pedang snu bha ya kane ka repop ha ka jing em ka jing u yo le se ngilong kumono Simon u Farisi bat kum juru ngide ban pej ban kmi ban ngide ban ong halade ba ngade ban long kum kane ka riu kan thei hakajing em junga ka ba don ka jingej ka ba don ka jing shania ka ba don kata ka man sim ban kloi ban dem khosio khmat jong trai ban don ka man sim ban kla ka ba mot
ban don kata kamen sim jing ngeurit ban penpo ya la deh khma jung u bat kum juru ban don ka jing ich bat kum juru ban ai borom ya turai ha ka jing em ga jungi ko han men ko para ngi yos ngeu bat ngi lapule bun sin na ka jing tho ba khoj na ki kitab jing pen pau kala nong ka balai ka lain ka ba arpho ka ba ong kum ni ha khmi ngayeng ha ka jing khang bat ngatit uno ubayos ngeu ya kasur jonga bat unpli ya ka jing khang nga ngan rung haying bat ngan chong bam rengkat bat u lem bat nga to ken ko han men ko para ngisngap ngios ngeu ya ka jing khot ka jung trai ka jing tit jong trai ka jing khang jong ka jing em ka jungi ngin pli ya ka jing khang khnang bam u unwan bam rengkat bat nga bat pi bat ngi rengkat bat u bangin yo ya kata ka jing e ka jing kerku ka jing kala ha ka jing em ka jungi an yuro ya Jesus Christ Junom la junom amen. ngin yeng ngin plai la ka jong ka jing nget nga nget hau lei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau pada hau Jesus Christ kun ba marwe jungu trai jungi ya balapon do man sem bakhuid ya balakhana kamaria thai soti ya basala ben hapo Pontius Pilatus la sanar phnai u la ya balata biu la ya bayam ha ka Sngi ka balai la mi pat ki bayap ula kiu sabneng usong sakaman ublai pa badan bor baro nang cawan pat ban bisyar ke bemet ke bayap nangay dahau man sem bakhuid kabalang Catholic bakhuid ha ka sing selol kerukhuid ha ka sing ma berkipop ha ka sing mi pat ka do bada ka sing em bom Good. Amen. Lai spa nyau pula. Top tiang ko trayu ku bangi terwangu wano jangi toshim. Top tiang ko trayu ku bangi terwangu padben gentang kumju. Akma jomi ko pa mira jing terwan jing ayu ku but why na marjing knya top tiang ko trayu ku bangi terwai ono jangi toshim top tiang ko trayu ku bangi terwai but ben kentang kumju akma jome ko pam kan kiu ka jing terwai Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang huna kemad ublei ku pa badan bor baro go try pedang jing kenya ti jong pi na ka banta ka jing ro bat borom ka teng ka jungu ka jing man toy ngi bat balang ko jungu barak away Tope da ke basbon ya ke jingker pa jongi ko try ba ha ke jing sbon jong me to pediang ya ke ne ke jing terwa kenya jong ke sakri jong me ba kumta ya ke ba mangi shimet ngi terwa sako brom ke karteng jong me kan mentoy na ke banta jong ke jing pen em ya baro dau kris utrai jongi amen. Utrai don rengkat bat pi rengkat bat piru
Stoken tu yalaki donut. Continue ki shall Tong try. nang utrai blay jungi. I shall hawk but kate. Dasha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing pen em yangi. Haman la kapor bat ka jaka ban aingu yame. Ko kan rat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bom jekut. Namar walada mem don kam ya ka jing ya ro jungi. Pen ban ka jing sngu jungi. Ka deihi ka jin ai jong me. Namar ki jing ya ro jungi. Kim pen ya re e ya ka jing krau jong me. Henry ki arab yangi na ka banta ka jing pen em. Leng bao trai jungi u Jesus Christ. Bat kumta rengkat bat ki kenuhun ruai jung ki angel. Ngi ro ya me bat ngi pen bana da ka jing kmen. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep right. Rain, but we're taking down. Da gaburam jome. Rayo sana shadram. Rayo sana klemkut. Rayo sana you blay. Juram. Yaro you tabawan. Akaketeng utrai. Neng bat bertekidam. Da kaburam jome. Rayo sana shadram. Rayo sana klemkut. Rayo sana you play. Junam. Dasha melong Bakhuid ko try ka tame jong ka jing Khuid baro. Namar kata ngi kerpat yame. Topan Khuid pan kentang ya kine ka jing truwa jungi. Da ka bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ. Hakapor baladi no ya u badala kamon snubha. Ula pediang ya ka jing sha sutom. Ula shim yokpu. Bad kebai ngu yame ula kedia ya u badol ai hala kisenran u ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kabenta jong pi. Ha kajukar kom endala layabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bad bom jukut ya keba enpenmi na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajimaya jong kajingay. Kata sin bangi bandu deuku. Bangi de nakade kakuri. Ibenta kajing atung mekutrai. Sadadu Namar kata ngig bapan menta ya kajing ya bar kajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar malanyew yangi kibabit ban yang akmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngoret ngi karpat ya me bangi kibayo banta hakamet bat kasna mo kres ngi long kiba lapanya tali ka way dauman sim Bakhuid token mau kotra ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertei bato penjana yaka ha gajing ej ringkat badulio ukpa Bakhuid jengi uwelbet ubishop jengi badbaro kileng do token mau lemro yakihan men kipara
Shenrang bat kan thei ki balayothia da ka bakermen ya ka jing me pat bad ya baro ki balaklad no aga jing isnei jong me to pnyang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ya me barengkat bat kamaria the soti Bakhuid ka kmi jong ublei ujesa Bakhuid ukurem jong ka ki apostol Bakhuid bat baro kerukhuid ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bengin ira bat pandan borom ya me dau kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u bat hau kan long hame ublei pa badan bor ha ka jing yalong ka wei jong men sim Bakhuid baro ka borom bat ka jing yaro junam la junam amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbelah hikai ngi dektin blai ngi nod ban ong kok pa jungi uba habneng kalong ka Bakhuid kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendeu kumba habneng to ai ngi mancha ka jumbam jungi ka bahala ka sngi bat ma bi ngi kerengkang jungi kumba ngi ru ngi ma bi ke beles new yang ngi padwat yalam ngi sha ka jing pan shoy henry de palai yang ngi na ka bas new to pen la jeng ngi karpat ko try na ga jing snu bar ro ha ga jing sbon jong me to ai jing suk jing san ya kis ngi jungi knang ba da ga jing rap ka jing isnei jong me ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing ya da na ga jing jenjar bar ro kat ba ngi dang ap khmelen ti ya ga jing kermen Bakhuid bad ga jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ. Namar ka jong me ka long ka ima ka jong me ka bor bat ka boram junom la junom ko try Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api wat pe ya ki pop jongi henry ka jing e jong ka balang jong me bat ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atli ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubim basan shar junom la junom amen. Kajing suku try kadan barabor rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Tong ini try ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi. Kajing suk bat pi. Kajing suk bat pi. Ko kun lang bro chong ublei me bagi to ki pro ya percaya. Hakmi ukun lang broad jong blay hakmi bakit no yaki pop jong ka perthei suk yangi bala shakhat sha kan ke jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat kam shong phop ka mamru ngapo ka yeng ka chunga kan reis ong tan diktin kaman sem chunga kan sakhia hi kamat bat kasnamo Chris kan ribat kan ilam ini sha ka jing embam jukut amen.
Kok pa bahabaneng, try bagajingay kabamalay hangi, how kun jung meu Jesus Christ, uhan men jungi, bat kataleding jung kajing exbon, kan kelang hagdano jungi, dauman sem Bakhuid, kan kersubyang hangi ya kajing kerman bala kerku, na kabanta kajing wan kahima jung me. Try bagajingay jung me, kan penkeladur yangi, syai kanong lur lengka, bom ju shong taj, ban bedi kesembai jung ke gospel. Ai begitu kesembai ken penkeladur nasapok ya ke jajan rew ya ke prathai mariang barok away aga jingkmelenti batikna ya ke beneng batmai bat ke prathai batmai haban dara ki bo jung paman laweng no kaburam jung me kan tan shan jinom to ai baga jing e jung me kan subyang hangi ki pilgrim jung ke jingkerman ka jingang lut bat ke tia jing kan show happening ai bagata ka ju ka jungai kan penpriang ya ka jingkemen ka jingsuk jong no spa jungi hasatla ka prathai same ko blai jungi balakar ko junam kan long ko borom bat ki jungi ro junam amen kok pa jungi ba habneng ka long ka Bakhuid ya kerteng jume Tuai ngi mata kejembam jungi kebahala kesngi batama yangi kerangkang jungi kumbang geroki mabi kebalas new yangi badawat yalam yangi syaga jing penshoy android penla yangi nak kebas new amen kublai kemaria kabadab da kecingai utrai dan batpa balakarku ya pan pedeng kentai balakarku ya sok po chong pau jisu
Komaria Bakhuid Yokmi Jonglay to the wine and Kabanta Jingi Kanopop, Manta Badakapor, Gajinga Gajingi, Amen, Kaburam, Okpa Badakon Badaman Sem Bakhuid, Kumba Kalalong Bamanikong, Kum Germanta Badabarabo, Janam La Janam, Amen. Tong in Yaduai. Ngi karpat ko try to ai bagajing try kam jangajin ice bone na beneng kan simti ye kedanot bat ki met jongi kumta man la kapor en ka jing sngew jongi hanrei kabor jongka kan try kam hangi daw kres utrai jongi utrai don rengkat bat pi blei badan bor baro unkur ku ye pi ukpa badakon badaman sem bakhoid amen tolai suk e basukri try da gajing emba baha jong pi Isngo ya blay. South Spotlight. South Spotlight. Shaprang sipai basuru gris. Shaprang intur Persia jing trim. Dinja Marcel Bakhuid, Amen. En je roi het Jezus Christus, amen.